Kaseng Nyotap Achik National Movement West Khasi Hills District menta kasing kalayo ban pelong ya kajing ajing sumar khmat shiki pai ba ya kabla tip kum ka free screening eyes check up ya kate ka program na yo ban ple pai ba do ba nesta rakhar MDC Barem ka Nongstoin constituency kum ukong san bala sanran lang do ba lamprang kharbani ubade ulampang kaseng Nyotap Achik National Movement sengmi batla ong ba kani kajing ajing sumar kanya haman lagi shnang jong kathain West Khasi Hills District bat an pentulan hadu nru banai lentar loong balada idon kam kani kagan hun kan sapen sumar yaki khmat jong ki nongpang ki ba idan kam ban pha sumar shadu nong ba gohti klem dadan kam ban siu lanyo kabai kali henry ki tu ki badan kam ban dengit khmat ru on shim tang marshi teng dor ya kabai yet khmat ya kate ka program sumar khmat da pelong ha ka shnong lumpengan ka wei na ki shnong ha ka than omyam bat la penyat ya kate ka jingalang da uba Gabriel Solang lampang ka seng HANM West Khasi Hills District bat na lord ki dukhat jong ka seng la yadan lang ru ki briu ki ba na ka kot ka khia ki sordar shnong jong kate ka than bat ki wei fit ke jinjingai kata kadeka ga ba ngi penbahaya taka khmat ke jongi nangta ngidei ruban pendon kam yakiniki ngidei ban ba mek taki chur kumbangi la batai mane badru ngidei ban pendon kam yakiniki glass ki sunglass dangi don kumcha jaka kaba sai kasni ngidei ban don ketuka yang goggles nai mendai bas dance style mendai beden style katu mo tek dapat sudah ngit khmat ikna kilo oh la style mendai katu ban style mendai kadai ba ya dah ka khmat ngidei baro bor ba dai ke khabar kan kasni badru na bata kitu baterai ki ka khana mendai kitu ki ba le kitu ki chemicals na kitu ki dawai mo ngidei ban den katu ka jing ya dah kadai la ka jong ka jai jing ya dah mo na bata ki khmat ki jongi na mar bilong ke badan kam nangta gajing thia mana ngi ong ba don kam ban thia ya katuka prakata lakum no ngi de ban thia ha ka por ka babyang bat dei ban pejmit ya ka midnight lakum no in yo thia ngi yores ya ka por ka ba kongsan tam nang ta ngi ong ba ka wei ka ba kongsan tam ka ba ngi kwa ban ya thu ya phi ki pai ba let's say ya kini ki juk ki pamenta ki balapang ya kini ki cacing bang ngi ong ba fast food ka dai ban kia fast food kemut cacing imru fast ki kmak fast mo lapang itu te kam dan jik te ada kata ta tinama kata ngi dai ban kia itu ki ba deep fried ya ki jimbang ki ba supen ya ko umpnang dai ban kia ma itu ki sakeu saki ki wei ki benta ki ba ta saka jik ka jik kia yo ka kmakru ban ngi dai ru ban kia na kitu ki processes mit lane kitu ki jingbam bala I lupa ido lane ki kitu ki tin dai khatin kha kitu ki jingbam baca su order to dai basu boy bala det sakawai ru mangiru ni sa mrene to ba penterkhong lane set no yo ka kasneu ka do mongi thit do ngi pendapur istayo kemud bangi set terkhong tu ngi bam ben man kasi natale sing penterkhong na kasi lane haka ni katdem kituru kim dai ki ba ko kian ta khmat eat fresh bam bet sisun bam ba bam sisun bam thit na sta kilo gen ma bam ta sisun bam sa bam ki chur ta sa de kemud ba ngi dai ban bam bet ki fa fresh ki chur fresh ki do ki kino ki jimbang ki bang dai ban ki dong fresh ma ngi dai ban dak kai dai ban sumar pha ban ngi dai ban kian rumah Kalau minta please komen agaba kali kaseng kapanta nagamta ban hikmat ki jongki agaba 4 jutaan ki waypat ki seng halang ki organize dia bakum kani ka program hakating yo sngaw jonga natu ba layat ya ki kam nagamta ka district ki way nagamta ka nong constituency nampa di sngaw ya ki seng halang ki ban sim ya ka kam ka bakongsan ban ai kajing yarap ban check ya ki khmat ki jong ka ni ka thain nong spai ka jongi de kani ka sing bar kong ai kajing ki kok ki wian ya kani ka sing ha ko sim kani ka banta ka bakong san tam ban check ki khmat ki jongi ki balong ki khmat ka bakong san ha kajing ki ka jongi de na kalen jonga kum we na ki nong
Isimenta gore gepar akan dikan ngasal keban kipok yang kena keseng hakaba pilale kena kekam kong santam akan ika distrik kecomi. Ini akan kekam nanti. Dengan kuat ban kenjro dan kuat ngakua ekaban penpenah ini ba lapli akan ika free screening eye check up kaba lapenong hangni haka iriam ya ba pinstang ru nagam taga district hi berkoi bala organize daga han non stoin circle teka non ita ting su comment kani agaba filale ta pangakil pok yang na ya kan kini skin dia problem sibol Sibun ba kam sibun ba kibang ila tawa ila tetmek na tetjingkhang badai ka sarkar jalan dan sukar kini habedai bat kini isu ba ni jusan di debrio ni so badai ka por bakum ka seng bangi hap ban sim segering senjam da ka ba penlong ka jing sumar ya kita usnong kejala kamtam hikmat namang isutu hikmat kilong kawe na benta kismet jung breu ke pengsan empat isutu ru ba breu dan idon kesepakat no keno rel idon dikut met bom rasyat bersaing ba kamdon di mentoy sepak kumbang istong kajukot dikhiat ke sepa tinggi sim yang senjang golong kum si benta ban yarap yaitu ki baduk baduna haka yobokot kamtam itu ki rangli kijuki namal daki pangmat kilet sesor tak iki ladu kepai kali berkumpul terter nata kedau ni penlong ni ka program haborok distrik juyalang kelia golong ban yarap iki pai ba na musnong nalor kadon ni nongrim ban yada yang jadi beliau ban yakun yaki mat ki bakungsan ki isu jong jadi beliau kadon ru ki thong ban kentiu yaka kwat kia haga ne kari ki